Hadu lais pa angut kinongnya trok jong ka karkhana Star Cement kila penlong ka jingya ki sange trekam kabaklem pupor kabala sedang nadu ka khat pratarik nailur namar ka jingbom pen urlong ya ki jingdawa jongki da kinong penya jong ka te ka company ka badon halum shnong East Janda Hills District. Kita kinongnya trok kila penpau ya ki jingdawa jongki Hakashiti Show Director jong ka tenat transport jong ka te ka company. Ka jingdawa ka beningkong kalong baka company kamdei banweng kam mardor yaki tang namar ba uno nya trok ushim shuti na kino kidaw. Kila dawa tulop baka dei banlong laipo hajar tingka shibnai namar ka jingkiu dor jong ki bam ki di bat kum ta ter. Kila dawa ban ai ka diesel kum bajulong kata hadu umroi shispa 100% liter bat lada lech cabar nihat shispa 90% liter bat 100 liter kum bajulong namar ba wan pai thili. Kila dawa badai ban penkiu ka bai bam ka di halenti bat kiwei de ki jinglut na ka benta kinongnya jong ki trok khat artaya na ka arhajar tingka syaka arhajar sanspa tingka bat na ka benta kinongnya trok khat riu taya na ka lai hajar tingka syaka 100,000 sanspa tingka. Extra jong iman ko di kita umdak di balutin ke bai bam jong i. Koi ba egi idor lejar ba tulok le system egi jar strip. Umne eliski soski ha tu bam cinyung ulaluti. Kaman kom nyiri dak panik aduk sanspa nang ku i umji ba eraya i. Tei ba idau insau nyiri kau ya. Iwa chang di ai ma pa jai bi liang. Dasat ko dasat ke ye tang chi jar ye go ku balti i. Kat ke ni kemai company. Icham jing haga tulok pa iman ko manai ladu wan tulok cipaw jar lejar sojar di usai khani tengah do tikten kelam pi ku le cibun